ke Sorkar jela kal shemya karai ban Thaw no da tender committee na ka banta ban IT Pynïaid ya ka 108 emergency services cha ka company ba thamai bat yakane la pentip da ka menteri beri khmi ka tanat ka Khot khya jong Sorkar jela Dr. Mazel Amprin do Habakran cikilat patai kubur ka no paisi juga khat nyau tarik jemmang arjar pesau ke Dr. Amprin kalaong bahagani ka kenti ka tanat kan persangkat wala ban ra lang ya barok ki tanat ki baron kam ha ka tender committee ban penti kena baka jingyat ka tender kanom dan Jingklumar ni jingduna kumbajia house number ladab. And we're going to put on board all line and key departments in the tender committee so that all of these lacunae that resulted post-tender in the last 2 tenders that were called should not reoccur. We regret that happened. We sincerely regret it, but we should not regret and not take action. So today I have approved the new tender committee, and this time we should do things correctly. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka Khot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya